Kajing kubli sesempat ya barok pediang ngi beteng ban da kajing kemen sungu iblay nam taj pigi badan hangni bakum ju ki ba don syaki caka ba per kajing kugalong ya barok anika step nganam slam anika por kamta hendai ngamla ban ya sprang klam de thu igu kajing jia kini ki pastor pitip chile kamno kisnat babanda wa jeseng ban mare klok lo shabar kenang bagi bangai kini kubli ban ang ni ju subang kubam tak sengi te tagadaw don we posa ka balang u shele kom tatang ta sudah keren nong penuai empat penuai ula diang lepas sabar te haga ta sngi wan keren we briom te hadi bula yang katukne ladang ki ba khuble i so ngu i ka khubor to sngu kemen sibon te wan we bri wong pastor kubom ta sngi kan sung bang phi tu posa kendit kai balai kam ta mo te to lu leino sa sipang wan biang tuju hi Tiwong pastor kubam sekarang so boring. Tu pos nang kam kedit show. Harin sipang uja wan biang. Wong tamba pastor mta sengi ta das ngo hun sha na ba ngam ju thia am ta sengi. Te u pastor longo uju brio license wan kren ni ju ong bosan kai beji ni brio. To bosan wong wa kuslai pastor uni dare in la jong uswan ya thu kai bios ngo ni ki wei. Ngini phai banga sting joble ni ka step na kitab Psalm ka ba apply kalanong ka dekat ka ba san Psalm apply san mesyang kami khmat jonga ha khmat kinong shun jonga milasle ye khli jonga dugum phunyang ka khuri jonga ka slei ngan puli biang si sen Psalm apply san mesyang kami khmat jonga khmat kinong shun jonga milasle ye khli jonga dugum phunyang ka khuri jonga ka slei ablei bi jonga ngaya khmat jamani ka por ngamlong bubit dor ko try ban shimin ga jaka ko try labda de jinga e ko pla ga jame ba ngamla bani e ki try thmu je psle ga jame ban ga step ki brew ga jame ki don kam ko try ya khubor ga jame ki don kam de khubor ju shakri jame try ki don kam ki ta ga jame ki don kam ko pandap ki slei ga jame kin try ya ga jame sem ga jungi bori u shakri kin phna ga jame try pada bi khon jame ya sngo kin try ya ga jing kren ga jame kin try chi su be man ga po bi don ga jaka ga try ngim jumi thli ko try meng don me ublei bo pandap uboi i bagi skor jame ke long se jin doai chung ke brew ke jame bai khmat jame ke gi page ke khoi ke jame kin try ngi don hang ning step try to basai pa lang jame ta thing ba im jame try ba ngum sngo ngi nang pan ka jingai ha ga guteng ke ku chi som amen ka keteng ju khubol bang kwa me sam ning step ka long sipang ka jing Kajing slay bakan jam musim. Lani kajing kesoy bakan jam musim nak jam jauh bangai. Lani ingla apno hang English kita spiritual overflow. Bagalong ka mon ka jong blay, bay khon ju kilong ke badap barbor da ka jam slay ka jong blay. Amen. Ngasngo sirham hani kasgiban kren ikan ni nama ngatip kolong ka buj bari. Kabang ingla apno seprang ka jam kustan ka jongin. Bagani ketika kejeng fair ke bangi iru kena lam baik kejengi hagan dika balang kemanga ongi pin ke pos ke bangi i kena lam jengi kim dai ke benang berstat kata-kata kim dai ke badap babiang kata-kata kim dai ke belong theologically professional kata-kata hadai ke ai ke bangi i hagi sekuri ke jong boleh dika balang kalong ke bora ya kejeng fair ke dai ke jepsle ke jong boleh amen te bangai ngoi boleh ke step ni sengodu basdang ya ke jepsle benon ke jaka nak daw baka balang ke duai nak pos ke por kino lam ki kim kwa ya ka bagin shisho ya ka jingla da jukane har ka jing angno jinglang ba baro ki man jika kin mahat utrai kin shem utrai ki wan ka ba jing khong kin mi da ka jing pendap ko phla ka jong play kin wan ka jing rangkat ba ka jing stomach met kin pha ka jab khia ka ha ka met ka jong kin wan rangkat ba ka jing kli kin lait ka jawab ba ka ni ka lo ka doi ka jong ni ka jaka padra ngai skem ni ka step utrai on ka khuingi har kom ka phla katno ka dap ka khuri ka jong Kanu kedap ke khuri ke jompe. Habang la pedeng utro chisu, pilam nang pasal tungin pat pedeng yang mesti makoi.
Ngilayo yung semekoi habangi podiang yu troy chi sama bangi di ya ka jong ka jeng em. Kabo troy ai ngi. Kat no ka shlai. Kat no ka dap ka syong happy. Ngam syuan ma kan no en ka step ka mata. Ngam syuan man theo gi long sim ka jopi. Ngam syuan nam minuksa. Kat no ka khuri jingi ka dap. Nama kalong ka mon ka jemble pendap ingi te balai ngim dap. Kibayai up ya kecebdap kecetrai kinang pudiang ya kecebdap trai yang kesengi si kesengi. Amen. Nang ta kiba iet yu trai kiba kwa ban syukri yu ki sleng yu ki up ki ai duai lanang pendap ya ke jem ki ban kesengi. But bonstien ke khuri jepi kadap. Ke bangkwa ang pagmau ni ka pamta padang ki jing dap jong ka jep slek ka jong blai nga pet na ka bible ki don shibon ki shri ju trai ki bayai lang ba ki ayom jong ka jing tat khong ka jem ka chuki ha kitab Genesis apun ri ukol nong ka bible ko ang ba ka don kanam sneu ka ri baru Isak ulale chpo kera bani kedu Yusem. But hading kata ublay kren yu Isak wong wat nam le hiar sya Egypt. Sa hangni ngan lon kat mga bat me ngan ker khu yeme. Kum ki bri ko jong blay ha padang ke por beter khong jong jem ga jongi. Kham tam ha ka pathai technology manta ngi le kam no ngi Google. Ngi pasang Malaysia Egypt. Bawat kilat na waipat. Harai kalong ka jingkwa ka jong blay ba ngan pendap ingi mde na ki egi jong Egypt mde na po Google tenre da ka ba up ha ka plan ba ka timing ka jong blay ka mon ka jong blay te u isa u kham le che si tagas nam but laong ba uyo ot shispa sha 100-fold ha ka tagas nam kalong ki pula ha ka nem sneo ha ka ri betul khong harai ba ha ka timing ka jong blay ha ka jaka betul kwa ipendon Pinam pep ban say so. Kaputai ka nang laban ya nag baterkong si baterkong. Nagadam sneo si sneo ki kon ka jong play kin ya nam pep ban say so ka jing bajapi. Namang idon utrai ubrang Jehovah jara. Utelong jong barok ke jikhu nagam ta jong bajapi. Banungkong sim khatnyo kunong i place pang Elijah. Kau pala kalong Elijah ulet sa ka jaka ka ba ublay upayo. Elijah kile syong har wa kherit mendi naga rot naga wa kherit ang ta wa dot kherit but ngan pha ki tang a ban sai me man miet ban step duk pu Elijah ulet chaka ka ba blay upayo harai ban pelengkot ini tho ngitep ba Elijah ru ulaya lang ba ini ka drying brook kanai ka wa dot ka ba terkhong ka ba ngat no kajaka ka bablay we lam yu panban u experience ya ka dryness kitat khong haga ayom joga chem ka jong ki bre ka jong blay ki bangai ngamtep kanungot api philong hok kani ka step kamta bahot nyayu iblay ka anointing ka jom sem ko jong blay ka ktin ka jong blay ki khu jong troi baro harai ngamtep kanut ki balaj banjai lengba ya ki ayom jong ka jitat khong haga chem ka jong u David exam reply we ka khat bengkong reply kal nong do ya thu bo ya lamba ka jakarang khyang ha ka jinglom sim ka jungom ka jikater khong ka ba ui kendo ta u doi bo ble don kat bu padeng ka ba kum ta ka por ka ba kham kwa ban ka step ya ni ka yom jong ka khong ka de na Ezekiel lai phunyo ko nong people ka khat bun kong ba ar hang ne Ezekiel luong ka ti jong u trai ka long halo jonga but umen sim jong ublay ulong bat nga la day yangi ki charismatic Pentecostal ni kiba i ya ka pendap ko jong sim ko ngangai la lagi don ya ka experience ko bolong Ezekiel ka kti jong blay ka long bat nga but umen sim jong blay ulong halo jonga nga thai ngai ong be yoro utrai then what an experience kajing syam musim yukum kata ka ba pidon ha kajing dap ka jong blay ka kti jo ka dong pis no tho yakti ka jong blay but pis tu ba musim jong blay we la mi bi ba la sing in shwe shat ngin shwe angu ngin shwe kunti be ka jing kwan tan rei ka khu ka khot ba bot ka ong ba u Ezekiel u shem de bom de he po temple bodon
mde ka worship service rai hagat them jogish ing ki batrkhong ya jong phim trkhong rai philango barbor balai tra me bu inga hani ka chaka balai trai ka shpai la kalong ki amlang salang haga ying gasam war haga balang ki noilam bagi sekri jong trai kan thai bisrang pilai keleng-keleng ni ski menta wat haga balang ke jongi pilengo balai troy nga i gum badan pen kethem jong ing ge betrong baru blai loang Ezekiel hatu gini gi ing genem Ezekiel ngasnat ya gajing jubab hok simple and sincere answer ado pe ya condition jong kata ke jinter khong kata kethem walele jong udah pedang kajing dap jong musim kajing besle ka jong musim ka khti ka jong blelo jong hana hebo pe ya condition jong kata kachaka wang try tang mame batip ngam tip try nga yai lang ba ki pun ki por ka bang le jing le man ka por habang pe ya ka condition jong kajing long ka bon ka jong musim ka jongi habo ble ngasu kuli mukli Ezekiel me hatu ini ingla ban em ngong try tang mame batip Kidon kesika ke bangi yo i ke bangi stu shai ba daga bolbriung ngim la shu shisha sha henry ngilamat yu blay jungi ba ulong blay bala ngelai i yu blay bala pekela ya ka daurung kyang ya ka dau terkong sha ka chaka ka ba seiso ka ba long fruitful ka ta ka jaka ka sangasan ta dau ngiha manusia ong gede wala ngim stu bangi shibon ke atroy tangome ubatep kini kita ki katukan ni kejinjia kami ini ka Bible sepang ki beri ke jengblai ki bayai lamba ki ayom jong ka jinta khong wala kalong ka mon ke jengblai pentap ki but kumu Ezekiel udap kata ko uslai kata ko hanai labu yu haga jaka ka betul khong but kene kalong ka jing penkemau ini ke step kemta tang nang ka daw ba phi dap la slai ka jing em ke jopi kamut setia ba finish don bai hangta ublai tentang usha akhnangi banan ka jaka ka ba untung kami ni nagam ta kajikhu ya ki waipat ki breon balai ke jia kene ke jing terkhong hagi babon ki bangai komong pi kene lapendap ya khuri jong ga jem guji da ka jong mesim ka wei na ki sambal jong mesim ka di ka penjak seliang ka penpengat ka penkhoj bat ngiri gidak jong jem harut jong kawa kaca bakalait kini kawa jong Ezekiel ka jahat kat baka jengem tenai balai ba kadung ka bangiyai lang ba ki ayom jong ka khong pat kini ka bang skwa ban penkemau hang ni por kala ban long bangi khlem la ban bat bha ya kini khuri ka kelon ka hoj no kom lade kala ban long na ka daw jong Kajing syakri ka bangi mare bangi le baga them ka betul khong ka jenhau ka kiu no bas kusi ka kene ka content ka lut no bat bonsing imper khadru ba kene giliki cha jem ga jungim ha ka khuri kene giliki ka pe kumno ka tuit no ka ja skuski kene ka na po kene khuri lane ki oi pakidau ki ba ngimla ban sotho badang ngimpoi prakhat ngina prakhat aga dawal pesle enga yoni song ka jepsle ka jong tra ka don bat phi kaisa bat phi ngi tik fru kantet bakan biang bet ngi kendit ondang isyam ba kamlong pleng kumta katu ka experience pang i jakot ki shimi jakot ki bu ka klot tu ka jakot kan thi kamasha Kishim ya kajako ki bo kumpuja, kontainer umpuja, ki heat suki na po, kat bana tip jakot ini jakot ila dayap. Kajing krut imla la isu nama suki. But shibon ki sekri ki jontra shibon ke bangi ni kendit ban syam, bangidon hagapor ka ba bangimla la isu. Shwa ba katakan jia, ublay upa ini sekri barit jung ni kapor ban pakamau ini. Bangim nang kaman ap hadu ban terkhong ka khuri. Ngim nang kaman ap adu bagan duna ka khuri ka don ka chance ka ka lat yangi ye ka ba kan overflow overrun kan slay kan khuri nong lai sam of lai sanuang
Mepesle ikli untuk dakum penyang ka khuri jonga ka shlei. Basyo bangin ya su seprang ni pang kwam pengemau ban clean ka jingkali. Balai ba ngidong kam ya ka khuri bakan shlei. Balai ngidong kam ka shlei ba jam sem ka sem ka jungi. Balai ngidong kam ban dap daga dakum penyang daga ka jom sem ko ka sem ka jungi. Ka daw ko long na ba phimla aban ai shaki wai pat. Ta phim don na la jong. Kumnong in ai ki wai da ka khuri nga ka suda ka terkhong. Phila ban ai shik wai de tat on da phi la shlei hapo aja phi. Wat prakri ban rai. Pasung ngim shlei. Phin sa shlei. Kadang kalat haga utroy wan pengmau ni step kadang kalat ingi bangila ban shlei. Ndai de bakop bangila slam haga balang. Ndai de kada bang tip bon ting jong blai. Ringi thui phin ka step ta kai ke boy bari sha ka jing shlei baga muslim haga jem bajungim. But kaning ko aban ong ni ko bala dang ngim shlei na la jong ngim la ban tong nang ta ban long jithu shikiwai. Hari India jungi harut tinggi wa Ganga Brahmaputra ka jing poi jungi phan ki bahe se po shlong. Ka syong haga jing shlei jong ga tigi wa ka flood water ka batuit naga wa ba ban segitu ki pentha saudong hajan juga. Ba la da kam don ka jing shlei na ka tu ga wa nginam yo phan se po shlong. Ha Egypt ki ong ya ka fertility ya ka jing fruitfulness ka jing saiso jong tu ka jaka harut jong wa Nile la determine da ka jing shlei da ka flood water ka batuit ha ka tu ga snam. Na ka shlei yang ta kelas tu lepa kan long kumnum tau snam ya Egypt. Ka Nile ka ban dapil jong baka ban shlei ru bakan la ban long jimen toy itu jaka saudong. Ngang pi ngin dai ban long jru shiki wei ngin ban dap shoi la jong ndai tam dap ban ban shlei. Hallelujah. Kalong ka man ka jong blai yangi ya ka ba on pendap ingi. Bang kwa mengkeli ni ka jengkeli kat no pisha. Bau belum pendap ipi. Ublai kwa ngan pun isu ni weru. Balai pimla ban pendap uni u bilar mata. Balai pimla pendap ini bilar mata. Ha? Siapa beri berak? Simple. Balai pimla pendap ini bilar ni. Ha? Ulah adab lepa number 1. Kau ya good pesan. Baiklah umla ban pendam ya bilar ubala dap lepa. Bapimla pendap ya bilar ubah jing tap dang sil. Tapi the na jerong ru karena metoy na makan su hot sebar. Maka ik bajia haba pila adap. Hatu piun tam pila adam. Nepi ko ban le sakumno. Kai kubon da sengi. Ka jing shlei bakan jam siam. Haba pishlei kai bajia ka toy nepi baka toy sikwero. Langim dap ila jong ko nangin ai kuwe. Baru belai kwa ingi ya kaba un pendap man gasngi bakadan ka buj bare ya kaba habangi syong ka jung tulai man gasngi kanam duna ka khuri ka jong bat ka syong ngam ong tang ka ting ka jom sim ko jong belai kani ka khuri kala bandap daki ek upo tho shiki bgai po korin hakti ka ba ar kenong ka banengkong ka khak balah dosan long balaka khu yutra ukpa ublai ukpa ka jiputengan baro nginye pules ngap ha ar korin I banengkong lah dosan long balaka khu yo blai ukpa uchiskres about tra jungi ukpa ka jingi snei bo blai ka jiputengan baro father of all comfort uba pentengan yangi ha ka jenjen jar jungi baro Sngap, balai ublai pentengan yang ngabai pi. Kenang ya kaban ai boringi, ban pentengan ya kita ki bahaka no ka jinjar, da kata ka jing pentengan da ka bala pentengan yang ihi da ublai.
la pentengan yang abai pi ka khuri jong pi ka selai da ka comfort jing pentengan ban da ka selai gini khuri da ka pentengan habi pe siki brio kai pi ko apna ai ke pi pe pi snai tam kut tang snai la phim dam kut tang snai haba ka selai pi tok nang ta pi share ya ka jeng pentengan ka playo ya jong ban ai siki wei phim pat ju i ka ne tada ha po jipi ka dap daga jing ie ka khuri jipi ka selai daga jing ie ya e phini share bi ki wei lar ka dap daga jipi selai ka jung blai ka selai po jipi ya ka ta phila apni share si koi pat ka tuit na pi si koi pat ma ban khang ha ba ka overflow ha ba ka dang selai jung ka jing tuit phima ban khang ya ka wa ka ba tuit phila ban den ba sipo ka sange na ka dawa phidan time is coming ha ba ka overflow khiedan to phimla ban khang in trai ge jong blai ya tren kat bag trai ge jong blai ngin on khui ngi sibon te ke ai na po jpi ke ge bislai po jpi tong nang ta a sikoi la da kam dei ke jom sem jisu ang na ge slai je not ka sintur ka kren ke ai bislai po jong a bajpi ha ba ka ngila ke nya ka ba ngin dro nang ta ban ai sikoi pat kabui bari klo ni ka step nglas ka por kaya kabui bari sya ka jing im ka baslay tani ka ba overflow lang ba jonga bat chompim ka baneng kong ka por ka jongi baru bulai ka por ka jongi baru bulai ngila ban ai daw da kanung daw bangim non por bangidon ngiduna por ka ta harai ngapi phimla ban bujli da kanu ko pat ban pendap ya ka khulpi ke jopi ya container ke jopi ke khuri ke jopi po da ke ki bana po internet wala kilong bentoy ko baha hari phimla ban pendap ya kata nama ka kong santam kalong bagi don kam ya ka por ka kodor jingi baru try your quality time with God ngam ong lano kumno la pikwa bagan selai kanu flow ngi don kam ya ni ka wei kanu ke jinjia ha ka bagan ka jingia pom ding ha we kisnong te uni khuna samla badang pura ka bor oh bat ka white bat ka jing klan ka jom tang mai dang hi vot ki kelon ki diang misi thau sho wei orang ba boyang ta uru pom diang kerke upom ha bekut jung ka si ni klan yo ubon uni orang ba bau pom diang ban ni samla ka jel ngo ka bakrau bat kilengo kumno ba uniu sama supum me brisis ngi hari ini urang ba dang pa usong utrei hari la nyau ki ding janmian kabon jeni urang ba kilengo ka bakrau ka boy bare ko mi thi bin ka paklong uniu sama supum me brisis ngi ka ba uniu urang ba usut penap yusde jamon utrei upom daw su balak hamluan usyong biang usut biang yaga wat ke jengo tadaw tanah syudai ka dieng kladikot nang kam mi sibon ka bor Ecclesiastes kong haba usdeu luan nang kam mi sibon ka bor ba ma pi haba ka jing pendap kam silai ngi jenjar sibon matrai kam go jomlai ngim la ahiru impossible harai ba ka jipslai ka jomlai ka silai na pi pelango pisekri ki brion kam dai tang ne pulpit hangno no pidon haba ka khuri bi kislai ki breaking to chbi yero e try kampe pidai ka porsi bat balang kam hakmat chong blame dan kam de ka pos harai ka de ka jing san ka jopi not your seniority but your maturity hakmat chong blai ngila bon thang ki senior menta hapo ka balang what about maturity angui blai seniority ka jungi unyule ulong ka dak chung ka borom but ka ki wrinkles ke line jing start ka bangi don kam ha ka balang Ringi le ban pendami kita mentah bro. Bat burom bajing start. Ngatip boleh firki. Okay. Ngidon kam iban penep ya ka white bagan jamesim. Ya usde bagan jamesim ban pendap dak ba syong cha chung trai khnang bak the overflow will keep overflowing. Kanam sange.
ndai tang gipor syukum ba meding jal mi shero harai ba kalong constant ka ji sekri jepi you try bagi beli jam lai ka ba improve your kingdom mindset penroi penyaja perang ya gum perkhat ka ba thmai nagam tak hima ga jam lai kani ri ke bui bari mai thu ipi balai ba man ke po mdei na kadaw bangala mga hanay shwa bangan mi na yeng ong troy bangalay sa mga kalam dagasngi troy ngam kwa man ra ika pakit ka jonga nga kwa troy man ra the environment of the kingdom of God ngan klet no iki ki jonga bro hanay nangam ta ka khuji ki bro ki jame bagi pa page na ganay ki channel bagi ba matahan ka po ka ba tang bakin yu itang yame bagi troy ki jame kin troy ngam pi ka po ya ka ba ngis dang bante ya ka hima ka jong blay mdei ki hima ka jonga ngas dang man i ka ne hagatham jong siing betul khong bangis dang man tei himala jong ngai pi kam pen man toy e ru em ngin kut no entau ga jing em kan kut no to ngin penyar ngin pen ice space na ga menta ka jiprkhat nam ta hima ka jong blain nang ta ga balai pen ajakaru na ga menta ban play ayau jing top jong ka nut ka jingi kanang boblay yo ban pendap ngi snow shibon habanga yo I nga sakhi bagi don kristan ki bamsa don kamshu ban sha pendap phila da set slam hakan ta uniu jing diang wa ka kan sniu no but ikostes ka ong ba don ki skan ki bayap haga anointing ka haga jing ubi but iwi skan yap ila biang ban sniu ki jing ubi brakawai tara ngim check man kapor ngim pen khot man kapor ngim pen thamai man kapor ngai pi kandon ka jima ngi haban ai lat ya ka jim pendap ka thamai na ka sngi shi ka sngi ba khadu ni ka step kumta ka wei ka bui bari ka long u pol tho shi timothy ka sti ka ba ka jong ka nong ben kong ka rio wong timothy ngapan ka mau yeme mila pedang ya ka anointing ka jip slek ka jim smkhot da ka jim bukti jong ka presbytery ki noilam jong ka balang ka bukti halo jame ba mila pedang jip slek ka jim smkhot balai me shapti yang menta tenru ya kajing aga jom muslim stir up the gift of God in your life upen kamau ublay ula ay me muslim ndai ban shapting hanai muslim jo kajing i ka bor bat ka self control jono adkar kataga ay ka bang ko kamau ni ka step mdaru don ka jaka buta usha ik sigijum re tang ko ikan mau ba mdan manu bala man pesle i pir muslim ko mdan manu bala pendap hi muslim ko tang uci suhi hanai ublay usha ban perkam lang bagi syakri kajung ban bukti siki breu ke jong blai knang bau chi sula bang kata iki dagar jinget habi nget yu chi som bon pendap iki taslam ngim bukti shu ipi hani ka step kamta la dan ka jigala mu jong try haba ka worship team kan shim ni ka pon ni ka step kamta ban ya lam ngi siki jong try ngin mane yu try ngin ayu yu try bat na ka da ba ka space kam sha ane khamat ya ka bangin khot ipi ngin ya ha ka jaga pi yeng ngate bau chi su i yang abi pi wat ba shiying kesam ngo jepiru chisu ipi ndon put bala ban khang ying troi haga jem ngo jepim kumta haga to jika pidon ya soran kat bangi hangne haga jing sangne ba uju gajuk ying troi kalong bat piru pedang ya ga jependap jung troi haga jem ngo jepi ba ngile kata haning step kumtaru baraki noilam jog blangkit don ladon kam ngin bukti lo jepi ya ga ba utrai on pendap ingin ke step kumta kenang bag khuri jingan selai bat kompanyang jong kan tu chigoi pat lang bag khli ke jm ke jonga bag jong phi ngin aingu lang tro hing step na ktin ke jong blame atro hing ai bro ka brom se ke step kan try ko blai sibon tro ni ke po ke jing daran kat ke jame kin try kin troi ke jame ke jing kta anta blai ba ke jing pag mau ko jim try blai ki blai ke jim try ya ke jing kam jong ke jm ke selai da ke jing daran kat ke jame da ka bor ke jame da ke jim slai ke jim try da ka ke jong men sem ko jame kin try bangilong ki atyar jong ki wei pat ko try ngimla da ka jong bangin dot mangi kin try lam da dai ke jame kin try chi so ni ke step ki khon jame ki slang nge kin try ngilawan chen je kin try ba me don me kin try chi so ha ke kat jame try ka don ka jim slek ba thamai ko try fresh anointing spiritual overflow ni ke step kan tu kin try ki breu ke jame abing slang nge me kin try chi so be hallelujah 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 ublay ukta ini ke step iwe piwe paino na ka jing long ba manlen ke japi ni ke step check ya ka jing tap jong ka dunuk ke japi ka play na ka khang
Check igi mujib ni step yoga dap de ki jang jong ni kaputhoi hadu baka jom sim gat bantu che ke gojopi ko jemur kelabun ni step phaino ni kita bro wan sutro hai utla pendap phla ba pendap thamai ni step kinta de ki jom kin try ngakwa bolong ga tiara ki jong khu shi koi pat ko try hangno ba me bu kin try ngan sei so ngan kan tuoj kan obaran kan diga jimpsle kim chablei ba ki wai kin yo mar ki khu ko jam kin try hallelujah hallelujah. Oh, Jesus bengi aingu emekin troani ke step. Kami de makmat troani ke step agajing doai. Ublei EP ba pisliang yon. Ublei E ba pidana hagat them jong chieng betukong. Pim terkong ila jong hari pilngo ba pim kam don ke freshness sagat jaka. Hani ke step utra kom pakamau. La pi thul pa ma pi. Ezekiel ko khon jong brio ya thul pa ni chieng. Habo sekolah lek kene kelawan gajing im mata kathem kelawan gajing dait lang jogi siing kelawan gajing lait dang jongki thiet ki nerves ki kado bat khadu kolong pai lang bakrau jong blai hari ka step utra dung ka bom pakalah ka chim jong api kam pe pita khong kat no tapi phai shu on pandap plan ni ka step on pantamai boy pi there's revival in this place this morning. Yes Lord, hallelujah. Boleh miyalan ka pa man man you try Sisungi ye making try. Ye mane making try ni gesta. Ye ke puram se making sisu juga. Ki khon je mina khmat je making try ni ke por. Ngi podiang na making try ni gesta. Ye ki slay jo je slay ke chap lay. Ke je bendap ke je me amtang bakan dap jiten. Ndang bendap lai pawa. Rai kwa bakan go flow ke try kan slay. Ne khuri ke jo in try. Bakan tu je pat kan try. Hallelujah. Blow hanga Iduai ko tuloy ka step ya. ding men se Sisu tang may wala amang katapat ingi. hanga Ibangay ka ng kampo kay men kapo. kalale men tanga don ka Iduai ko fresh anointing na may ding men se Hindi na kataw siya ang tinagagawin try. Nantang buram ka siya may. blow hanga Palang mo siya may try. blow hanga kading men se blow hanga menin kalale mentanga don kam ding men se blow hanga blow hanga blow hanga blow hanga Matingin pa siya. Kading men sim blow hanga menin kalale Hallelujah. mentanga don ka ding men sim burn in me Yes Lord. burn in me burn in me oh yesterday's gone today I'm in need the Holy Ghost fire burn in me burn in me burn in me. Yesterday's gone. Today I'm in need. The Holy Ghost fire burn
Shakarabayanda. Yes, Lord, hallelujah, Ramasharabayanda. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, Ramasharabayanda. Shisuya kmat jamu kotrani ke sesame. Islam kotrani ko mutmai ke jamu. Islam ko jaga jeng namai ke kotrani shisu. Oh, pendap kotrani ini ke sesame kotrani. Ikon jamu ke dong kam kotrani ke bol ke jamu. Ikon jamu ke dong kam kotrani ke punyang ke jamu ke kotrani. Oh, Rabasharabalabashande. Oh, Ramamamasharabalabashakarabalayande. Oh, Yarababababashakatarabalabarabalayande. Oh, Jesus, beijani ke Paul. Ye ayu mekin Tuhan ke Paul. Hallelujah, Ramasharabalabashande. Kat bina yang kemaju Tuhan ni ke setiap kemapi yang kemaju Yesus balak pendap ipi mempertamai bor apa selek tamai ipi pendap ban overflow ya ke kuri ke japi paling setiap kum gadak piang atra Yesus nang ne ngadam kam ko trai syura kti bro atli sejro kemaju Tuhan Yesus ang Tuhan nang ne ngah thai isi yang betul kong ngah thai ka yom betul kong jong kesiang atrang kuat benang jir kui pat ku trai bangan di lo jong ke trai ngah kuat benang kuat tiar bakan flow kajing trai jeme si kui pat ken trai syurak ni kemat trai ni kapon uji sepentap ipi lagu mesti trai ni kapon kementang ngah supply lo ni kapon nak perlu ni program sini jom try. Yang kecil kendap pertama jom try kecil macam ni. Sisu tu kita aku try di bridge me UAB ni program try. Oh, the fresh anointing feel now. Jemput selek pertama kan tu di kamera ni kita. Uramasyana balabashanda. Syukur yang ni pun. Priang ni pun. Be filled with fresh power, fresh anointing. Haga keteng di Yesus. Priang mentah.